Ngin leh kumno ban ïoh mad ïa ka jingrong noh? Kaei kaba ngi dei ban leh? Phi tip ka hok ka jong ngi ka dei ka syrdep jam ha khmat jong U Blei. Phim lah ban leh da kiwei pat ki jingleh ban ïoh ïa ka jingrong noh. Ba phin ïoh ïa ka jingrong noh, kynmaw tang kawei kaba U Jisu u ong kine ki kyntien. U ong ngan sa wan shaw ïa ka balang ka bym don ïa kine ki artylli ki jinglong. Bad kata ka dei ka balang ka bym sti. Bad kaba ar u ong ngan sa wan ban shaw ïa ka balang ka bym thohbria. Haleluya. Ka jingsti ka kren ïa ka jingring tymmen. Ka jingsti ka kren ïa ka jingtlot bor. Ka jingsti ka kren ïa ka jingsngewdur. Ka jingsti ka kren ruh ïa ka jingijli. Haleluya. Ngi hap ban ïit bha ïa lade. Ïoh ba ka jinglong mynsiem jong nga bad jong ngi ka la sti noh. Phi tip ki briew ynda ki la sdang ban wan ka rta jong ka jinglong tymmen, ki la sdang ban tlot ka met. Lada kane ka rta ka jong ki ka la sdang ban noh, ka met jong ki ka la sdang ban tlot. Phi tip ba U Blei u kren ïa kane, u kren ïa kaba kynja mynsiem. Bad u kwah ban shim shuwa na kaba kynja doh, khnang ba phin sngewthuh ïa kaba kynja mynsiem. Haleluya. Bad ki briew ruh ynda ki la sdang ban sti ka jinglong mynsiem, ki sdang ban tlot noh ban shakri ïa U Blei. Ki sdang ban duh bor ban shakri ïa U Blei. Ki sdang ban thait ban mane ïa U Blei. Mo, phin lap ha kine ki sngi ba khatduh ha ki church, ki thait ban ïaroh ïa U Blei. Ki thait ban ïarah kti, ban ïashad na ka bynta U Trai. Ki ïa bieit ha khmat jong ki. Balei phi tip ki thait? Namar ba ka jinglong mynsiem jong ki ka la tymmen. Kim don bor shuh. Ka la ïap ka jinglong mynsiem. Ka la sdang ban ïap lut baroh. U Blei ïa kata ka jait balang un ym lah ban wan shaw. Ïa kata ka jait balang un ym lah ban wan shaw. Ïa kita ki briew kiba don kane ka jait jinglong un ym lah ban wan shaw. Ïit ha kane ka por, ïoh ba ka jinglong mynsiem jong nga jong phi ka la long tymmen. Teng teng ka rta phi dang don ka rta kaba khynnah. Hynrei ka jinglong mynsiem ka la ïaw, ka la tymmen. Kam don bor shuh. Bad kaba ar, U Trai u ong ka bym thohbria. Kaba mut ka balang kaba khuid. Ka bym shym la pynbit tngit ïa lade bad kane ka pyrthei. Ka bym shym la pynbit tngit ïa lade bad kiei kiei jong kane ka pyrthei. Haleluya. Ka bym don ïa kata ka jingthut shen hangta. Ka bym don ïa kata ka jingmong, ka bym don ïa kata ka jingbishni ïano ïano. Ka jingbishni, ka jingthut shen, ka jingmong kloi ïa kiei kiei baroh. Kine ki dei ki spot. Kine ka dei ka balang kaba thohbria. U Blei un ym lah ban wan shaw ïa kane ka jait balang. Haleluya. Ta ka daw kane ka miet ngi donkam ban ïoh ïa ka jingpyllait na U Trai. Amen. Balei ngi tip nga buh ïa kane ka jingshakri kane ka miet? Nga dang ong ba ngan sa kren ïa ka jingsliang. Haleluya. Namar lada phi dang sliang hi dang don jingkyrmen. Lada phim sliang shuh, phi don ha ka jaka kaba sdang ban ïap noh. U briew ynda la noh ka rta, lada la tymmen, da ki la poi sha ki 70, 80. Ba bun sien kiba ha ïing kin ap beit, lano ine in ïap noh. Haleluya. Mo teng teng la iwit da la tymmen than. Teng teng da la thlia palat. Ba bun sien kiba ha ïing shu ap noh, lano in ïap noh. Teng teng lada ym ïohi shuh ïa ka jingpynkhiah, kin ong ïa ki nongduwai ruh, shu duwai lem seh ba U Blei lada long ka mon jong U Blei un shim noh ïa i. Dei ne em kumta? Haleluya. Ka jingtymmen hi ka dei ka dak jong ka jingïap. Ka jingtymmen ka dei ka dak jong kaba kut. Haleluya. Ta ka daw ïit bha ïa lade kane ka miet. Katba dang don ka por nga kwah ban ong ïa phi, shakri ïa U Blei. Leit sha ka jingïaseng lang. Minot ban shakri bha ïa U Blei. Namar U Blei artylli kiei kiei un sa wan ban wad. Kata ka dei, um kwah ba ngin duh noh ïa ka jingïeit kaba nyngkong. Um kwah ba ngin lose noh ïa ka first love jong nga jong phi ïa U Trai. Bad kaba ar, um kwah ba ngin duh noh ïa ka ding, ïa ka jinglong shitrhem na ka bynta U Trai. Namar lada ngi duh noh ïa kane, U Blei u long ka ding, u don ïa ka connection bad kita kiba meh ding. Haleluya. Un ym lah ban wan shaw ïa kita kiba la lip ding. Amen. Haleluya. Mynta lada phi mut ban pynmeh light nangne, phi buh switch nangne ban pynmeh shatei shabar. Lada kam don ka connection, lada pynmeh ma kano tu switch, katu ka light shatei shabar kam trei kham. Haleluya. U Blei jong ngi u long ka ding. U kwah ban don ka connection bad phi. Haleluya. Ba ha ka por kaba un wan, phi ruh phin ïa leit ban her lem bad u ha kata ka sngi. Haleluya. Ka jingrong noh, kwah ban ïathuh ïa phi ka la hajan palat. Ha kine ki bnai kiba la dep, katba nga dang pan na U Trai, nga ong, Trai, nga kwah ban ïohsngew ïa ka sur ka jong me. U Blei u wan kren ïa nga tang shi kyntien. Katba nga dang thiah mynmiet, ka wan ka sur kaba ong tang shi kyntien. Bad kata ka sur kaba long kyrkieh haduh katta katta. U Trai u ong, ngan wan noh. Bad kata ka sur ka long kyrkieh haduh katta katta. Nga sngewbha ïa kata. U Trai u ong ngan wan noh. Phi tip ba U Trai u ong ngan wan noh. Ym dei ba u kular kai, un sa wan. Shen shen ngin sa ïohi ka jingwan ka jong U Trai. Haleluya. Te ka daw phi thrang ban rah, phi la rah kti, phi thrang ban ïoh ïa ka jinglong noh. Check ïoh ba phi sti ka jinglong mynsiem. Check ïoh ba ka thohbniang ka jinglong mynsiem. Amen. Ktien ka jong U kane ka por kaba mynta. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne na ka Salm kaba 42, ka dkhot kaba nyngkong ter ter ka ong kumne. Kumba u thrang u kheilang ïa ki wah um. Sngap bha ïa kane ka kyntien. Ka ong kumne, ka ong kumba u thrang u kheilang ïa ki wah um. Kumta ka thrang ka mynsiem jong nga ïa me, A U Blei. Haleluya. Une u nongrwai Salm u ong kine ki kyntien, kumba u thrang u kheilang ïa ki wah um. Haba une u kheilang u thrang ïa ka wah um, kaei kaba u leh ha ka jingim ka jong u? Nga kwah ban ong ïa phi, ki nongshun ïa u skei lane ïa ka skei, ym dei ba u khla, ym dei ba u sing, kim dei ba kine ki bynta ki ban shun ïa ki. Haleluya. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, une u nongrwai Salm u ong, kumba u thrang u kheilang ïa ki wah um. Une u kheilang haba u thrang ïa ka um, nga kwah ban ïathuh ïa phi, u leit ban wad ïa ka um. Un ym shong sah hajuh, wat lada u don ki nongshun na ka dieng, wat lada u don ki nongshun na ka mon ka jong u, wat lada u don ki nongshun kiba biang kthong na dieng jong u. Hynrei namar ba u sliang ïa ka wah um, um treh ban shong hajuh. U jied ban mih na kane ka jaka, ban leit ban wad ïa ka wah um. Bad une u nongrwai Salm u ong kine ki kyntien, kumta ka thrang ka mynsiem jong nga ïa me, A U Blei. Haleluya. Ka don na pdeng jong phi, phi thrang ïa U Blei, hynrei ki don ki sing ki khla kiba don ha ka ïing ka jong phi, kiba khang ïa phi, kiba pyrshah ïa phi, kibym shah ïa phi ban leit ban wad um. Haleluya. Katno phi ïaid lynti ïa kata? Te ka daw kito kiba hi ba sem jong phi, kiba leh pyrshah, kiba khang ïa phi, ki long kum ki sing bad ki khla kiban ïeng pyrshah ïa phi, ïa kaba phin miss ïa ka living water, ïa kata ka um kaba im. Haleluya. Phi tip ne em, u briew uba shem ïa U Mynsiem Bakhuid, uban shem ïa ka wah um ka jong U Trai, u dei u briew uba nud, uba shlur ban mih na ka jaka jong ka jingsheptieng. Haleluya. U dei u briew uba nud, uba shlur ban mih na ka jaka jong ka jingshah byrngem kaba bun. Haleluya. Te ka daw une u nongrwai Salm u ong, kumta ka thrang ka mynsiem jong nga ïa me, A U Blei, ngan wad beit ïa ka um. Katba ngan pat ïoh, ngan pat long artat. Ngan jied ban wad ïa kane ka wah um. Haleluya. Phi tip, u briew uba sliang um ju neh ban shong hajuh. Lada long jingïaseng, ai nuksa. Lada phi tip ba ka long ka jingïaseng, hynrei phi don sah ha jingthiah, phi shong sah ha ïing, ka pynpaw ba phim don jingsliang. Khyndiat ruh phim don ka jingsliang ïa U Blei. Lada phi leit jingïaseng tang haba lait ba lait, tang haba bym slap, tang haba duna slap, dei namar ba phim don ka jingsliang ïa U Blei. Haleluya. Phi tip, phi lah ban miss ïa ka jingrong noh lada phi long kumta. Wat ju wad ïa U Blei tang ha ka por ba suk. Phi lah ban duh ïa U Blei. Namar U Blei uba ngi shakri, u kular ïa ka jingdon ryngkat jong u, ym dei ïa ka jingsuk. U kular ha ka eriong, u kular ha ka lawar ding, u kular ha ki jingeh kiba bun. Phi kwah ban shem ïa U Blei, shem ïa u ha ki jingeh. Haleluya. Phin ym lah ban shem Blei ha ka jingsuk. Ki briew kiba shakri ïa U Blei tang por ba rang slap, kin ym shem Jisu, nga kwah ban ong ïa phi. Phi lah ban mad ïa ka jingktah jong U Mynsiem Bakhuid, hynrei phin ym lah ban ïoh ïa ka jingrong noh. Nga kren ïa kane. Phin ym lah ban ïoh ïa ka jinglong noh. Da lei lei em, em phin ym ïoh. Namar ki jingkular ki jong U Blei, U Blei u pynlap ha ka Baibl, baroh ki briew ki jong u kiba ïaid lynti, u kular ïa ka jingdon ryngkat ka jong u, u ong ïa ki kyntien, lada me ïaid lyngba ka um ngan long lem bad me, lada me ïaid lyngba ki wah kin ym tyllep ïa me, lada me ïaid lyngba ka ding kan ym jliah ïa me, namar nga nga don ryngkat bad me. Haleluya. U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba kular ïa ka jingdon ryngkat jong u hapdeng jong ka lawating, hapdeng jong ki jingtynjuh, hapdeng jong ki jingeh kiba bun. Lada phi kwah ruh khamtam eh ba U Blei un pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi, ïaid lyngba ïa ki jingeh baroh. Haleluya. Phi trai, nga nga ïeng kumne trai, nga shu long shakri U Blei beit kumne shu ïa. Tang ban shah pynïap noh sngewthuh. Nga la shah beh na ka ïing kaba nga sah. Nga thiah habar hapoh baranda da ki snem. Ha khmat surok. Nga ïaid ïa kane ka lynti. La isih ïa nga da ka ïing ka sem, la beh beiñ ïa nga na ïing. Bad mynmiet mynmiet nga shah bom man la ka miet. Mynsngi mynsngi nga shah bom. Bad don ki por lai sngi lai miet nga khlem ïoh wat tang ban bam ïa ka ja. Ta ka daw ka lynti Blei kam dei kaba suk. Baroh ki shakri ki jong U Blei kiba don ïa ka anointing, ïa ka jingpynsleh na U Trai, phin lap beit ïa kane kawei. Ha lyndet jong ki ki don ki jingeh kiba ki la dep ïaid lyngba. Amen. Lada phi shu leit pule pastor phin pass, tangba phin ym sngewthuh ïa ka jingeh jong kiba bun. Haleluya. Hynrei lada phi pass ïa ka jingpynïaid lynti ka jong U Blei, ïa ki test ki jong U Blei, phin sngewthuh lem ïa kita kiba don ha ka test. Haleluya. Nga ainguh ïa U Blei phi ha ka khyllipmat kaba U Blei u pynïaid ïa nga kine ki lynti. Nyngkong ngam sngewthuh, nga ïam. Nga ong balei tang ïa nga te ka jia kane? Balei tang ïa nga ka jia kane? Hynrei nga khlem poi pyrkhat, U Blei u pynïaid ïa nga ïa kine ki lynti ba ngan long ka jingïarap ïa kine ki briew kiba don ha katu kajuh ka lynti kaba nga la dep ïaid. Amen. Namar ki briew kiba ïaid ïa ka jingeh ki sngewthuh ïa ki briew kiba don ïa ka jingeh. Hynrei ki briew kiba ym ïaid lyngba ïa ka jingeh, tang shu mad Jisu ruh la shah ïalam bakla. Haleluya. Ta ka daw nga kwah ban ong ïa phi kane ka miet, don ka jingsliang her her ïa U Blei. U Paul u ong kine ki kyntien, to phin don ïa ka jingsliang her her ïa ka dud kaba dei mynsiem kaba long ka ktien ka jong U Blei. Amen. U briew uba sliang u dei u briew uba U Blei u shem sngewbha haduh katta katta. Phin ïa pule na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 6, phin peit hangne ka ong kumne. Suk kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pyndap ïa ki. Haleluya. Ïa uba thngan hi ka suk palat ban pyndap. Ïa uba sliang ka suk palat ban pyndap. Lada phi wan na kane ka jaka mo, lada phi leit hano hano ka ïing, lada phi sliang um, phin ong ïa ki briew, phin ong ai um seh kong ïa nga shi khlad. Kito da ka speed kin mareh, kin tong ïa ka um, bad kin ai ïa phi, wat lada kim ithuh ma kin ai ïa phi ruh. Hynrei namar ba phi sliang hi, kynmaw u briew ba don ïa ka jingsliang, ka jinglehrain kam ïoh jaka. Lada don hapdeng jong phi, phi dang lehraiñ ban shakri ïa U Blei, dei namar ba ka jingsliang ka khlem pat don na ka bynta U Trai. Amen. U briew uba sliang wat ïa ka jingïap ruh um sheptieng. Katno ngut phi lap ïa kita ki briew kiba don ha ki South Africa, ki thaiñ kiba kyrduh. Mo, phi tip kita ki briew ki dang lah kaba ïap ban ïa kaba duh bam. Dang lah kaba ïap. Ka jingthngan ka pynshlur ïa ki, wat la ka dei ma kane ban ïap ruh ka pynshlur ïa ki. Phi kwah ban long kiba shlur, don ka jingthngan ïa U Trai. Haleluya. Lada ym ïoh te ym long, dang lah kaba ïap ban ïa kaba duh bam. Dang lah kaba ïap ban ïa kaba nga duh ïa U Jisu ka jingim jong nga. Amen. U briew hi ynda u la don ha ka jaka kaba u sliang, u thngan palat, u klet ïa ka jingïap. Um sheptieng ïa ka jingïap. Lada don ba wan ai da ka tari, rap ym lei lei de, tang ba la ïoh bam. Haleluya. Ta ka daw don ïa ka jingsliang na ka bynta U Trai. Ngi im ha ki sngi kiba eh palat. Ka jingïap ka lah ban jia anytime. Ka persecution ka lah ban jia anytime. Ka jingshah pynïap ka lah ban jia anytime. Khamtam ngi ki shakri jong U Blei ym long safe. Ïathuh beit kumba ka long. Nga te nga ngeit ïa lade. Nga ngeit ïa lade. Nga kwah U Trai un shah lap. Nga don ïa ka jingthngan ïa kata. Phi tip em, ka jingïap ïa ngi kiba shakri U Blei ka long tang kum ka jingkhang kaba ngi plie. ban rung noh sha ka jaka kaba U Blei u la pynkhreh ïa ngi. Haleluya. Te ka daw pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. Pynkhreh. Anytime, anytime U Blei u lah ban wan ban rong noh ïa kita kiba la pynkhreh. Te ka daw don ïa ka jingsdiang na ka bynta U Trai katba ka por ka dang don. Ka ktien ka jong U Blei ka ong hangne. Kum u thrang u kheihrang ïa ki wah um, kumta ka thrang ka mynsiem jong nga ïa me, A Blei. Na ka dkhot kaba 2 ka ong ruh kumne. Ka mynsiem ka jong nga ka sliang ïa U Blei, ïa U Blei uba im. Lano ngan wan bad ba ngan paw ha khmat jong U Blei? Ka don kata ka jingbymlah kaba thrang noh ïa U Blei, kaba kwah noh ban ïakynduh ïa U Blei. Shen ba don ka jingsliang, phin kwah ban ïashem noh ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Ba dang ïa don roi saw shuh shuh ïa kine ki kyntien. Ki ummat ki jong nga ki la kylla long ka jingbam ïa nga mynsngi bad mynmiet, katba ki ong ha nga ha la ka sngi, hangno uta U Blei u jong me? Phi tip kine, kiei kine ki ummat? Kine ki ummat ka kren ïa ka jingduwai. Bad sngi bad miet phi ïai duwai, phi ïai theh ïa la ka dohnud ha U Trai, phi ïai theh ïa la ka jong ka jingim ha U Trai. Phi ïai bat ka dohnud jong phi ha khmat jong U Blei. Phi ong, Trai, lada ngam ïoh ïa me ngam long, Trai. Ka daw lada phi don ka jingsliang kaba shisha ïa U Trai, phin ym duh ïa kaei kaei kaba bha. Na Isaïah ka lynnong kaba 55, ka dkhot kaba 1 ka ong, ka u jar uba sliang, to wan sha kita ki wah um. Bad uta u bym don smai, wan to thied bad bam, wan kein to thied ïa ka waiñ bad ïa ka dud kaba khlem smai bad kaba khlem dor. Donkam tang ka jingsliang. Haleluya. Ym donkam pisa U Blei na phi ba phin shem ïa U Mynsiem Bakhuid. Ym donkam pisa. Ha ka por kaba u Petros u buh kti ïa ki briew kiba ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, u don uwei u nongleh byrtong u pyrshang ban ai pisa ïa ki. U ong, duwai lem ïa nga ba haduh ba nga buh kti kin ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid da kaba u tyrwa smai. U Petros u ong, kato ka spah ka jong me, kato ka rupa jong me kan jot lem bad me. Haleluya. Me thmu ban ïoh ïa ki jingai ki jong U Blei da ki smai. Sngewbha bha ïa kane. Phim lah ban ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid da kaei kaei. Ban ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid dei haba phi don ka jingsliang ïa u. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, suk kiba thngan bad kiba sliang. Ka suk palat ïa ki briew kiba thngan ba sliang. Nga, nga don khun, nga ainguh ïa U Blei, nga ïoh jinghikai bha na u khunlung uba nga don. Namar man ka por u ïam, mo, ngi ju sngewthuh beit dei ba u la thngan. Haleluya. Man ka por u ïam, nga bad phi ba ngi sngewthuh beit ba dei beit ba u la thngan. Te ka daw nga ainguh ïa U Blei bad don ka por i khie ma i, don ka por nga khie lang ma nga ruh. Bad ngi ïoh ban ai dud ïa une u khunlung. Te ka daw balei phi tip ne em, balei ngi sngewthuh? Namar ba nga nga dei u kpa trai. Ba i long ka kmie trai, ngi sngewthuh ïa la ki jong ki khun. Te katno tam phi tharai U Blei? Phi tharai U Blei um lah ban sngewthuh ïa phi lada phi sliang her her ïa u na ka dohnud kaba shisha? Wat ju sliang kai ïa U Blei, sliang da ka dohnud baroh. Da sliang, da wad. Amen. U Trai u ong, wad te phin sa shem. Tied te yn sa plie, ban te yn sa ai, ong ka ktien ka jong U Blei. Haba phi sliang, sliang naduh ka dohnud phin shem beit. Haleluya. Te ka daw to ai ba ngin don ïa ka dohnud kaba sliang ïa ka jingim ka jong ngi, ba ngin ïoh mad ïa ka jingpyndap. Ka Gospel Ïoannis ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 37 ka ong, baroh ba uta u Kpa u ai ha nga kin wan ha nga. Uta te uba wan ha nga da lei lei ngan ym kynthah noh shabar, ong U Trai. Lada phi wan naduh ka dohnud, U Trai u ong ngan ym kynthah noh ïa phi. Lada phi wan da ka dohnud jong ka jingsliang, da ka dohnud jong ka jingpynrit, da ka dohnud jong ka jingaiti lut, U Trai u ong da lei lei ngan ym kynthah noh ïa ki, ong U Trai. Uta uba wan hajan jong nga. Jakob ka lynnong 4, dkhot 7 ter ter, to phin lap, ka ong, to wan hajan ïa U Blei, te u ruh un wan hajan ïa phi. Haleluya. Te ka daw U Blei u ong, uta uba wan hajan jong nga, da lei lei ngan ym kynthah noh ïa u sha jngai. Kumjuh ka Gospel Ïoannis ka lynnong 4:13 ka ong, U Jisu u la ïathuh bad u la ong ha ka, u briew baroh uba dih na kane ka um un sliang pat. Hynrei uno uno uban dih na kata ka um ïa kaba nga ngan ai, un ym sliang shuh lano lano. Phi tip, lada phi sliang ïa U Blei, U Blei un pyndap ïa ka wah um kaba im hapoh jong phi. Bad haba kane ka wah um kaba im ka wan tuid ha ka jingim ka jong phi, kaba kren ïa U Mynsiem Bakhuid. Phi tip ki briew kiba dap ïa U Mynsiem kim ju kwah brai shuh ha ka doh. Kim ju kwah shuh ïa kaei kaei kaba sniew ha ka jingim ka jong ki. Tang U Trai u ong, phin ym sliang shuh lano lano ruh. Amen. Kita kiban dih na kata ka um ïa kaba nga ngan ai ïa ki, kin ym sliang shuh. Kaba mut phin ym sliang shuh ïa kaei kaei jong ka pyrthei. Phin ym kwah shuh ïa kaei kaei jong ka pyrthei. Namar ki briew kiba don ïa U Mynsiem Bakhuid kim kin kwah ïa kaei kaei jong ka pyrthei. Amen. Lada U Mynsiem Bakhuid u la dap hapoh jong phi, phi kwah beit ïa kaei kaei kaba kynja mynsiem. Phi kwah beit ïa kaei kaei ki jong U Jisu. Haleluya. Namar U Mynsiem Bakhuid u dei uba don ïa ka jinglong ban pyndon burom bad ban phla tang ïa ka kyrteng ka jong U Yeshua, U Jisu Khrist. Haleluya. Katno